Keblai pi baru kini kilonggi kubor bamtagasngi. Usamla rangba Commander Shangpliang obrei President jongka Hill Farmers Union berkumjuru kumu President jongka sengkinong Shnaflim ke Meghalaya Filmmakers Association. Ula pli perdai ke Annual Youth Convention ke Balai Pendriu jongka rang Belang Parish ha Sasniang Southwest Kasil District. Habukran hagari keski ubah Commander Shangpliang ula aiman suyemi ke samla jong ka parish bakin long ki nuksa babha ka imlang salang bat kan pin ida ki kam khnang bakin la ban pin urlong ya ka kentien ka baong ke samla ki long kalawe jong kari ba ka jat benriu hagani keski la ya don lang ru assistant parish priest jong ka rang blang parish na lor ki rang ba balang ki nong kit kam jong ki seng samla balang shnong ki sister bat kiwe kiwe. Samla haka reaching kala belong ka training nak benta bangila bani khon ye kita ki competitive exam kita ki benta ki ba ladi kanu no ka kamro compare kala belong ka kam nak benta bangilong ki tourist guide kala belong ka training na benta ka tanjing tan kala belong kanu ka benta ka bangila bande namar pim la like ye kata ka livelihood ke jongi ke ka kamai ke ji ka ban biang nam ta jongi haswa ba pin poi se kata ka ba pin tai la ka jong ke yin ka sem te kene ke jingkit ka bakhya ka bakrau ye ka ba balai ngakran ye kene namar ba ka jingya nanti ke jong hai ni ki kendiat por ngalap ba ban yo ye ka kam ka jam ngemut tang ka kam sultan ri ban kamai ban gaji kalau ka bahak madu nam ta ki kimi ki pa ka bahak madu nam ta ki samla ka bahak madu bakuno ngin yo ban ya chapang di ya kani let's say kalau don kam bangin pai kmat hakabiri bat ka imlang ka salang ki kenhun ki bala ban shin ye kani ka benta nganga dei tang u briu balong briu shimat ngadon ke jingi ngadon kita ka vision dan rai ngampip hadu kat no ngala ya kaban no ya usniang na menta kata dan rai kalau clear ke vision ke ba ngangadon banong bakum ki samla ke bakum no min ya chakmat habari baga jingem ke bangidon tang sibun ki challenges te hagabari hi bat ka syong kha syong man pi teng teng ni kum ki kum ngai ki kum sekene ka dong than ke jong iro ski bubun ki chaka ni shat bun bha ka de ka jing syong kha khna
te kumbang ala ong bene bakan mau pi ublay nginget kum ki Kristan ba ublay labu yang ini kata ka si ingkrum te la kumno pi hab ban shim ye kane ka we ka kubor ban lani ban long kita ki messenger lani ban long kita ki samla ki ban wanra eta ka kubor ban ong ba bangin ye kun ye kata kumno bangin long scam ha ke bade bangin dai dalile em ban ngop ha ka chong ka thana ngani tu ipi ki don ngam ho ngam deng specialize ngam deng doktor ye tang ba ngatip mengaji yo sngo ba ong ba pi ki samla ki barang kena bakin shim ye kan lengkor kum ka kemi kadon ka jing kata ye kam net ha kam net jong kham tam ki long kimi ki samla kan thai ki bahap ye ka ban tun ban kha teladai idang khat news nem khat pras nem hak idang don ha ka benta bagin tei ye ka met ka phat ngin bam ki jing bam ki ban tei yo no ye ka mo yo kun no ka kata bat kumno ngin tei ye ka ying ro angta ka e bhang ta yimtip utau paro bakat nosnem ula bandai pa bakat nosnem ula bandai pa bakat prasnem yala de umpat don ye kata ka jing mut ki jing perkat te hoat ke shong kha ka dei teng mo ngim la hi ban teng ngop hi kata dan ring hap long scam ke ngin hap long kanu ngi hap long ki bakut jing mut ki bas scam ni hapan scam ni hapan ban kut jing mut bat ban ye kun prasya ye kata let's say kadon kene ka tim let's say kala bandai ki jubab na menta kata dosanya ngala job ya ka perthai kebut ada ni haban don ro kata ka si benta ka jing im ka balong ka jinglong mensim ro let's say teng imla bani kun ka jinglong brio ka ba mangi simet dan ri habang idon ka jing syania ni wat ka kmat ka jong trai ila bani le kita te ngairu sa shibun kijing sniu kiba up ya kene ga dong katanya ni ya sngo menchang imju kam ya sngo ya tau drop imju kam ya sngo kita hari menta ni susi ban ong bagi ni ya sngo bagi don kiba kum kita kisamla kiba langop de ban ban shim ni kata benta ban long kita ki long ra kubor ki long ra tisin halu kam dei ka benta jung kum kisamla bengin keren ngin ong ngin kana langin long kanuksa bapa ne mangi ngin sim yang taka benta ban long kijing syak kan thok kijing syak kren pi kadon kene kijing ong baki ong ki samla ki long kalawei jong kari bat kajat benrim hato kita ki samla ki bangop ha kita kijing di babu ai ki long kalawei jong kari bat kajat benrim hato ki samla ha kajaka bakin lek pendat ki kijing pule tang poi matrik yo ki syong kurimno hato ki long kita ki lawai jong kari bergejat benriu mentala da ki samla kimi syakmat ye ke ban sim bentah ke imlang kasalang hato kin long ke lawai jong kari bergejat benriu ni hap ye ke ban sedang ai te ngakren ye kene namar bangi kum ki samlang i don ke bentah pi hak ngasutu bahagi ni ki live ni tin sadon ye ki session repair te kan kin sadon ki jing hikai kata jing im mensim kesadon le se jing hikai ka ban kan bede bake imlang kesalang ini haban simro ka jing kitli kumno bangin penbha ya ka imlang kesalang to hoat hang ning im don ye kikmi kipa ringi don ye pi kisamla pi ka silam ka baningkong du kan dei ka ying kasem lada ka ying kasem ka jungi ka biang kemudian ka imlang salang ro kan bit kan biang lada ka ying kasem kalong ka bapat ka bapra lada ka ying kasem kadon tangki huri hura lada ka ying kasem kidon tangki kun ki bawan penra jing plumar haying ki imlang salang ro kan plumar te ka weiru ini lepi ki samla ki ban sim ni ki jing ki kli lada pi ui ba ka ying kasem ka jongpi kambit kambiang menta ka sini kedai ba pin sim ni karai ba pi pin long kita ki bantai ya ka ying kasem ka jongpi kala ban long ba pidon ime ipa compare apa pikiran ye ka babaha ban pen bahaya ka ying kasem kamdan jing ya kala ban long ba ipa jongpi i lakmit tang ka bat ki kam juga partai le segi la bandai uba penhuri hura lane ula bandai bangop hakadi pila ban long kinong pendai ye ka ying kasem ka jongpi wala da pimpat tai ye ka jong ka ying kasem sim ye kata ka benda pimla ban ong bangang ada tang kun lada ngang ada tang samla ngamla ban krani mai lada ngamla ban krani pa jadi ka benta ka jong pi bai pin bentai sedang da layeng lada ka ying kasem ka bet ka biang lada ka ying kasem ka suk ka sngai ka imlang ka salang ro
nomdon hakata ka huri hura tengteng iklat ni ong ba kene ka perthai kala long kumta ngi keno kasdang lai ngim wat ki kadau tenrai kasdang lai ying kamdan kono ka jingikai ka babet ka babiang haga ying kasam pila ban ong bi mei pa jang akip snang tenrai ka deiru ka benta jong pi samla pila ban pendek ya kata ka ying kasam ya ka ba ma pi don teto itu kita kegiatan kesal bangalai yo banya share bati te hak bede hi ka jing im ga jonga ni tu pi nga ngati ba ya kendu sibun ki jing ya ha jing im ga jonga nga ngamdei bangam buram shu imi pa nga buram imi pa dan renga nadu dang kena nga hap ya ka bang late school da ka bangan nga kersian hi nga bela nadu kelas 7 nga ngalai bela ngalai bela mensi ngalai school benster Hawat nyampat pendap ya kita kijing pulai ki bakam syajarong dan ringala pendap ya degree but let's say ngaruh ngampoi berkat tentang kedir kedai kawai tentang piliban don ya katong mah kijing im jong kijing samla what is your aim in life tengah ni tu ngam dadon than ngam sutu ya kata ngasuya la kaya ang kijing im gajonga ngam sutu kuno mengalong unong thok kubor tengah kelalong unong thok kubor let's say dia jing yalam nanti ke jong blai ngamdan kata ka vision ngamdan ta jing i ke bangan long dari ngasu poi la ka poi hata ka kam dengan long editor jong sang hima